kalat ban ai jingrap shagi long yeng ki baduna ka yok kot bat ka balong ru kum si benta ban ai sangobha na ka benta snam thamai ka seng hinyo trap youth council bhoirambong circle ha ka lai photrek no pra araja arphulai kala ai de ki komber kup thia shaki arphotli ki long yeng na ka snong lum dat khla ka badan ha bhoirambong Hagani ngi lai don lang da ki noi lam na ki wei pat ki seng bhalang ki bagan thop yo ba dam yo lamari general secretary katulba eastern zone riboy district upa Samuel Hing u president ka hito bhoirambong circle lambat ki wei ki rang ba ki bagan thop yo ba pens kham sort tun bot uba James Lapang Habakran kan ngi uba pens kham sort tun ula ong dai ban thoi ki jing ai la ki de ki baret ni ki batat dor Henry ka bakong san ka de ka men sim ka basbun ka bakloi ban no senyang lani ka ban ai jing rap shaki long yeng ki badon kam shisha ya ki lat jing rap kat bana ka liang president ke HYC Bhoirambong circle usamla tengshan makri ula ong baka seng hakabor ka baret kala jupur sang ban kner ya ki kiti ban yarap ya ki long yeng ki badok bat ki baduna hakayo ka kon bat kandang yai beteng ru nang ni shakmat Kador kala ban syong dor katnu kanu itu ijing ai bapio tenrei kan mau bakadon kador ke berem haku ipat ke benta namar bayai itu ijing ai bapio kala dai da ke jing tres dom jongki wipat naga benta ke jing don kam ke jong pi halor jong ke nongrim bat halor ke mensim jong ke jing snusun ai bat ke jing ke mensim yarap lem iwe wipat dai na kata kadau bakalong ga jing ai bat ka jing yo ka ba koridor tam gum kine gi jing ai sngo pha bi ka ba pio priang ha ka ni si tena mar kata kane ga jing ye kundu jong kinong ai bat kinong priang ai kan long ka dak ka jing sa jing kan mau bat kan long ka jing sngo ka ban yai ne jing nom ba pin ya ai ya ka jing kerku kerdo ka ba mar kleng ba ka sengru ka ai shapi da ka jing sngongu da ka jing sngo e bat da ka ta ka jing sngo sun ai ka jing so lem ma firu ai ka jing kurku kurdo bar ka muslim jing sngongu ya ka seng HYC Bhoirambong circle ba ke nang la ban shakri khamba ya ka shnong ka dong ka than bakari ka jat ban reu barakoi